yakni benta jong khubor la wanra speed daga fatafat online shopping store. Hadirin ke Jingshlei kembalawan rak khubor ke RiKhasi channel nem step ha ke jingbo din la lab ko kelas dang bandrangan namar bo uslap ularang ke kelas dang shlei ha ke por architect min step na ke jingjur uslap. Hadirin kini ka ba yang mga kajudan ka cek dam jong ka shnong ke Chimoria ka bala scenario ki yeng na kamta ban sajan ban scenario ki yeng ka bahama la cek ka dam ne mag imita kamdan shu kani ka jika sajan ka balong ki yeng ki bala scenario ka skim jong ka amar dia sapa motor saya blok kadam do kombat am simla pausu ki ni ki yeng ba kadam ru ka sapa ba ki yeng ka tabang hani ka tak do ko hani ka shnong kumba ka Jingshlei jong ka ba kanchi. Hirena kaliang video mau thadrashan ula Shimkhia kani bania kren berkinang elam shnong khamtam ka shnong Kynshi Mauria kabla shakta bah na kani ke Jingshlei Nak kalian yang senang Kynshi Mauria bawa je somu ya video yang belum thadrashan hak ada berkinang Jingshlei Amaru dengan step ngelali jurip nak kalian yang senang kadon kijeng kisah mi belakta nak kalian Jingshlei ringkaro bad kita ki nongrab kibala sakta hanera Jingshlei kibarap yo udah padam madu pan tinggal penting na show video buat video Shimkhia yang kalau dengan Jingshlei Secretary Kishnong Kynshi Mauria ba banrap langling do Kynshi ula pentip bagi dan hadun rep hongur kinong rap kibla shakta na kani ke Jingshlei bar ko kalakta ru ke check dam jaga shnong balashna na ke skim bella shi spasngi dan shoot pembahasan pun dong buat kinong rap kibla shakta kalau ke Jingshlei yang ke bagi rewadam ipan mar hani kapor dari kapor ipan kinong rap yang pan kim siang balon dak penting lo te galor ka dikta ro ya tra cek dam ba kasnong kanang dak pansna berkundur kita bejaga sajan basnong bayo nembak skim MNREG ni ka jitre sing kan ni kalau ro ka jing duk kalau ada kan dengan Jingshlei anjot ya gini Jingshlei yang senang ke Jingshlei kala pelong ru iki dok ha ban kiu na wa Kynshi shamadan bar kiling kha jang ki brio bar ki pai ba babon klai mi ban tong do ban pen up de ki shrib bar ki beni ba ki juong sha Kynshi ha kani ke Jingshlei shimladan kanu ke jingja bas ngosi Yang ta haru jong ka wa Kynshi ka pila ba yi ka Jingshlei jong ni ka wa ba pauna ba RiKhasi jai tia ka slap ublawan ndu menin miet steng miet Jingshlei ya kani ka wa parabor kani ka wa ka bangayang pila ba yi ka ka dap hanu jirok lei parabor hakapor ba am jiru slap ka kalong ka shifu food siapo jong ka wa ka nanti nawa badan ka hadu kani ka bangayang ka don shifu food ka jaka ka barkiang ka babdin nei mentang ka ka ki hadu ha jirok bangai yi tinggi sedir jong aji kita ki bukan ki liek ni jaka ka baki priu ki ju yang ban pendekam hakapor baki tak siap nakani ka wa nei mentang singi kini ki lieng ani ki jaka tong siap ru kilaki wa hadu an hajro hata hamadan jongga madan football jongga strong Kynshi ka kala dap hadu ki dingpo san ki kol baju ka por ba ki ada por ina iru dan ki phai kleng ki snong iru ya ka sai jar ki jakarap ba warram kam simadan kana ka jikta ki kisam rai kalaki ki jakarap ba kum juru sike jakatong siap ki pai ba akan ki snong